Seperti yang lain di tengah uat dan itu gikai bersama sakramen di Pormenshwa oleh pembeli pada kene usumbai itu berjikot ia oleh usau beli bertemai kalau long berjik usau sarong ia keserak yang bundan ia keyin kasem ia kekursim bat ia kinyakha jong kekur kedeng hakalah kilalak ban penmi sauwe kun khajuki nau dan kasih Jika apa ka balang jungi khamtam bring disamlah Udai ukun Fransi ukun ramba jong iba Paulus kelen bat ikong IPC ke belabang kuai haduar beli mentakasi jin berpindadon hakat kasi kila dapat gaji keman ka bakrau bani ialau jong ukun Fransi bo upoi kat kalen kerdan ka bakrau lo dei bendo bakndai ke sinak yang bulan jungi Lam bat kecil selok jong mensim bakut kindon rengkat bat pi ngaru nakaliang jenga ngabdiang subhai pi baro khamtam ya kilengdo ki baisan ran lang inga kasin ke Banangkong ya father provincial ya father rangba jengi bat ikiwi ki padar ki baidan lang hakane kasni ban yasaki ban ekmen lang khamtam e ban aingu yoblei na kebenta ka ke bau blei lale ha kecingim jenga tengah diang subha we umensem ai ka jing pena keten how we pat kabor ban hikai na umensem we uyo ka jinget ya we pat uju mensem ai kabor ban pengkia sah we pat kibor le kampla ha we la ai ka jinge thulupa ha we pat kabor ban penya pher ya ki mensem babha na ki basneu we uyo priang ka jingnang ya ki kiten ki thlej we pat ya ka jingnang ban batai ya ki kiten ki thlej henry ulong we bat uju mensem ubase yakine ki jingai da ka bai sam yaki ha we pa we kat ba umon kane ka kiten jong ble Hallelujah, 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 hallelujah. ai undan rengkat bat pi Rengkat bat biru, kajeng pule na gospel bakun kat kumbu yo anis
Hakata kapo ladon kajikan teu kurim hakasnong kana Galilea. Barka kami Jesu kaladon hangta. Ya Jesu lembat kisendran jeng uru lakhot sobha syakata kajikan teu kurim. Haba kawan kalalutno ka kami Jesu kala ong hau kim don wanshu. Bat Jesu la ong haka balai pikus lai yakatame. Kampat poi kaya jonga. Kakmi jongu kalapatha hagi sakri. Sale katba uong yapi. Te la don hamta handreu terligi kraum. Da kimau. Nak banta kariti jempen khut jogiju. Kibang yam uwei pa uwei kumbashi peu ne at peu piang. Ujisu la ong haki. To pendap yakine ki kra da ka kila pendap son yaki nang tau la ong haki menta to tong kendiat badra yaka sya unong ba urang ba jingkawai kumta kila ra sya haba urang ba jingkawai la mat yakata ka ka bakal lawan bad syamtip nang no lawan ra yaka henrai tang ki syakri kibla tong yakata ka kila tip Utau orang ba jingkawai lakhot ya unong lek kurim bat la ong hau. Ubriu baro uai shwa ya kawan ka babha. Bat enda kinong song bam kilayadi ba. Unsa ai ya ka kampo dor. Henrei mapi pila tengkai ya ka babha hadu mentah kumne. Ya kani kadak kasin kabanakong na kidak kisin jong ujisu la le ha ka kana Galilea. Bat lapan pau ya keburom jong bat kisendran jong kila ngej hau. Ka gospel jong try. Atia roya meko praise. Kane kade kasi ka bakarpang ha ka jingim ka janga bat ki baro day menin kalau urlong ha ka jing penpau janga hakmat ublei bar hakmat ulang do sat ya ka jingim ka basi junom ka bamanga ngalaklei PUE hangte hadian ya ke jingtho ka boong kabalasim na gospel jung Lukas kalanong kabanangkong record live new nama omdon AA ka ba ublei umla banle kane kade ka moto jong ka jingim jinglong lengdo janga ha kane kasngi ka ba manga ngalapuson bat ngalaperkhat jeliu bahaya kini kikintin bat kaya dur tik tak bat kejing long bat kejing im janga naman hakitu kisnem shwa bangan rum hakajinya slok jong Don Bosco ngalalong kum u prophet Jonah uba persyang ban pet nga persyang banri na kasur ka jong blay ha ka jaka bangan let nga dong hoot ya kasur jong blay penban nga lalit siya ka way bat ka jaka bat hang tu ngiyo sngaw bat ngiyo kumno prophet Jonah ula siya bread haduriyaw bat kumta tertiar kumjuru ladangi pulei now prophet Jeremiah kalanong kabanungkong san chipo kaneru kabatai lane kaya dei dur bat kecing im jinglong janga shwa ben tau briu yapi ngalabu jimut yapi bat shwa ben kaya yapi ngalapen kentang yapi tharai kini kikentien kia dei bha bat kecing im janga kibana umden ki para
Paris jangi nang ne ki tip ha ya ki jing im jing long jonga. Handai na banta ki ba wan na ki wei pat ki chaka. Yo le se ka de ka sin ban kong ba phi yo sngau. Ba ki tu ki snem ha ki jing long ba jing im samla jonga. Ngalayat ya ki ki ba long tik ha ka ju ka por jong ki khun samla ki ba menta. Hagi seng samla ba pher hagi seng san percaya ba pher hagi kam ki ba baha ki ba mangang la tre kum samla rang ba hagi tu kasnam kum juru kum samla ba ya don kiti bat ki samla jong ka them ri boy Henry kumno kasur kalawan bat pasiau ha ka donut ha ka mensim jenga haus nem ar hajar khat ar dat ha ka tu ko por langba ka chiya kren jenga bat u Father Primus badai para jenga mata ka sing umla bandon udon ha Italy nia kren kai bodom te phi da bana ba bali long perchang padar biang phi te hadin ko tu nga phone ye Father Provincial ha ka tu ko por idang dei tang I Vice Provincial nga phone ye I badiong nga kwa bani kendu ye phi bat hagat chwa ga turo nga itu hi ai father namar hagat tu por ibat ya kubu director jong kanerik jong kisamla jaga dong setila mingi tengah itu ye father badiong nga kwa ban kendu ye phi mar kmat di father ilawan bat ngia kren badiong ye nga haga sipo tarik jong benai September ar hajar khat ar hilai sependeng re balik sa bat ifada Peter Simli bat mentai de Paris Prisonga de haga tu katarik ngala ong hooj bat ngala rai bat kum lasyai bangan le ngawani kendu ya father Stephen Kharbani badai Paris Prisonga tu kapor ngongi father ngan resign no ekam nungika yang ne Saint Joseph father Stephen isu ang yang isu pe gitu imnang bencuba bi yang sisya father lasai ngan le no de na kata kadau pi khana school ro kintip kinonghikai kibanga hikai lang lapras dem ro kintip ngasiuja jelang tu wat babuloi ro bitu imtip bertarai tu kopor te Dei nak tak tahu balai ngong begitu ki kentin ketuka jingtho nau Jeremiah mo yo lese ki balong sisya ki cium cenga bat ki dei ki jing sisya ba shwa ben thau briu yanga shwa ban pun an sang an khai nga uble ula tho shun ya ke long ringyang ya ke jing im cenga dei nak tak tahu ma persyang ban ye light nak sur jong blai la ka tok an nesnam kum prophet Jonah bat haga bekut cisin bala tho umla alai bat ngalangat haga ru haga jar hangta ngalasa akut bat hadu menta sis ngiru kamdon reka jing ong lane ka bangasnyo balai ngawa jit ye kene gelenti hadu menta ngampat ong cisin ru hendai ngakemen ngasuk kat syaba ki bahalor ki pha yanga ublei ula it yanga ula senran yanga nama dei mo u bala jit yanga dei manga kombong ketu kecing ruai na quality bedang dei ma u bajit dei manga dei jaga dau kat syaba galet ki bahalor ki bahasuda henrei kini ki baro ki dei sisya ki saindur ki ba ublei ula jit ulamang na ka banta ka cenga walada manga hagi cinglong cenga kumbriu baduna ngam nang ban kren ngam nang ban padia kum kiwe kum balong prophet Jeremiah mo bangadang kena ngam nang ban kren ndrei ublei bala ai kita ki baro hanga wat hagi cinglong ke baduna wat hagi cinglong ke batlot
Henry ublei we senran bat we don bat nga hadu kane klimat. Dikita gidegi jinga thu khna lengkot siapang ke jing im jonga bat kum juru kate ke moto ke bamangang lajit. How blei ki long lot, how blei ki la lot. Ka jingkule ka banungkong mentakasi ka balasim no prophet Isaiah. Uniu prophet upenenu jor ya uyawe kung samla rangba ubaya poi kha bat ka tes ati. Ka jingi jengu kala penkala yaka lasin yaka karangli. Menta kala don ka kerteng ka batmai ka jing kemen jonga. Kata kadege ka jing mut rania ka phang pedeng jong ka jing pule ka banungkong ka bangi layok sngeu mentan. Ha ka jing pule ka ba arpat u Paulus apostol u hikai wa u blei u de ka tenrai jong ka jing ayu mensim ya ki jing e ba pher ha ka bagi khot jong ka balang ki yok pedang ki de ki jing ayu mensim bo khoi. Ha ka ba mangi ngidon ki sap ki ba pher nrei uju u mensim. Kanya kedai cimpule ke baar, kebangi osiau balasim na Paulus apostol. Bat ke gospel ke bamenta kasni, kalong ke basu tenat adu kata-kata. Namar, dei ha kanya ke gospel, ha ke ba ublei ulah saindur ya ke syongkha syongman. Lening ila benong ke jingkordor jong ka syong kha syong man dei hang ne ba u jisu ula seng nong riem ya ka syong kha syong man de mangi baro ngim dei ban perkhat ba ka syong kha syong man kalong ka ba mangi ngila ban le kai ka ba mangi ngila ban shule hiu jakai kumale hiu jakai ki khna ariet henrei ka de ka sakramen ka ba u jisu hi ula seng labu ha kane kasngi jong ka jingken tu kurim ha kana ha ka ba mau ulale ye ka e ka bomla ban long ulale e ka ba ngi kum ki briu ngi perkhat ba kamla ban long henry hau blei ki long lut ki la lut but kane ka gospel ka ba menta kasngi hadin ba ujisu ulahe alasan hadu lai posnem dei hagane kasi ba ujisu ulale ka kampla ka banangkong haga jingim jengu hoi kapor kaya ka jengu kampat biang henrei ulas ngau ya ka jingkarpat jengka kemi jengu kamaria tisati hakaba kinong lek kurim kim don shu ya kawan lada kadai ha ka dustu jengi shane yo lese ka ba mangi ngidon kam e kadai kado yo lese mo kado sniang ne kado sia ndai ha ka tu ka por jong ki ju ka jingle niam ka ba kham lane ka jing khawai dawai ka ba maki ki kham nyekor kadai ka jing di ya kawan kabalong kaba ai jing kemen kaba ai jing tingen kaba penlong ya ketuka jing ya le subha lene ke jing khawai kaba dap kaba kemen bat kaba ai jing kemen ni kaba le kebawan dein ta kadau jisu wala penkala ya ka syakawan tede hangne bu jisu la kerku ya ka syong kha syangman bat ulabu ya ka sakramen jembe jingkin tiu kurim kumbang laong mene bat kadeiru ka jiate kulan ne ka covenant hapadang ublei bat ubriu ublei ude nong lek kurim ubasisya bat mangi ngide ki tengah ba ichemu ni baro ngide ki tengah jong ublei mau ude nong lek kurim uba pendap uba penbiang ya ki jingduna ya ki jing bakala ya ki jing terkhong jang ki jing mensim ki jangi temangi kum ki khun jong blei
ngidei bandon kajian dei kabajan bahabat kamaria tisati kabalong kakemi kanong yarap kanong yasaj hakipor jong kajing tenju hakipor jong kajing tenjar hakipor jong kajing kuslai jong kajing imjengi habadon kakemi hangta kaying kasam kasaj kakemen kasuk kapalei tengi kungki khun Kristan nilong ke badan bok adu kata-kata bangidon kamaria kanong yasaj ke bahasan dadu na ke benda jengi tinggi de ban IT ya lagi ying kisem ke jengi kenang bakawan jengi kanom lut kenang ba kandon ke jia bha hakilong ying long sem ngidei ban priang yau jisu ubalong kawan bat dei ban IT ki babangi ngidon kam haka kemi jengi ka Maria Tisati bakan yasaj bakan yarap lam hakum kini kipor kumba kalong le kumba uong yapi jengiru ngidei ban syania teli telan haka jiasaj jeng ka Maria Tisati hakipor jong kijing tenju jong kacing im jengi Bat bakin ya lapi ki hagalenti jong kajing shisha Iker pat ya me ko try Iker pat ya me ko try Naka benda I Father Barnabas Ibalak ay gloy ban idea la di naka benda junge Torito sumaria o hasilenter kachim jengku Baun long usyakriu babit jeme hakmat jom kipat jome Niker pat ya me kotra Niker pat ya me kotra Naga bentau paris pris jongi Father Bitas imli Ba indon barabor hapdeng kacing koi kacing kia Ba in laban pendep ya kacing temu bat kamang jung ina ka benta ka paris jongi
Kam tam baila ban pendep ya kane kaying mani kepadang sateng mentah Ni kerpa dia me ko Naga bentai Father Provincial Ibadan hapdeng jongi Bau blade try kenrat ai ke jingkot ke jingkia Bai nang la bersyarai ke kenhun lang brot cumi hapo kane ke pri sawai Bad kum juru naga bentai kiwe kilendo kibiadon lang bad ni menta gesni Ba men ai aki ke jingker ku gerdo Ni gerpat ya me ko Naga benta ki para bangai hasil teluk ka perthei Bakin don barabor ke jing skem ha ke jing hau blei try kenrat Bama un long shisha uta usim bat ublei cuki Ni kerpat ya me ko Yes, Ranshan. Kumjuro namata kaying kasem jong ikong Cecilia Singli kamtame yagati chungo maha jong ikun ni jong i Natalia Singli but I Jinkerman Singli. Nikerpa yame ko try. Ablay dragon rat ninge scam bame lasngau lasngap ikaching ot ikaching nam jong upat jong me hakane kasngi nipa ne kane dau Chris utrai jongi Amen. Kanambar lai spa nyau pau para bagajing kenya jonga bacongpi kan long kapapdiak hun hau blei ukpa badan bor baro Tung try dia cincin ada cincin jombi na guna cincin ro dan jombu kacing mencoy ini ada balong ku jombu baro kawai try hangi ko try kerpat bang hidup long kibabit ban sibenta hakini kicing maya namar kata sin bang lapen benta ikini kicing knia lapen dapura kam jong kicing suspa jong dau Chris utrai jongi Amen. utrai don rangkat bat pi Rangkat berbiru drogan tiu yala ki do nun negatif di shall try drong inangu yau try ublei jongi Shamho kade
da shisha kalong kabasham hok bat kabade kadai ti chongi bat kaching pen im yangi haman laga por bakajaka ban aingu yame ko try ko konrad ko blay bakut ko blay badan bor bat bom jukut naman melai kata kata ik percaya bahag kaching isne chongme melapha shangi yau nong penim baun long mangi aki baro lai no kapop bakumta menduk it hangi ya gaba mela it hala ukun ubada kecing kau ngu jengu ulapen ya so biang hangi ya kecing ai jengme ya kibangi ladu no da kecing bom kok ngu da kebalik pom bat kumta kenrat rengkat barok ki angan bat kiru khoi niru ngi ai ngu yame kat ba da kecing kemen ka bakrau ni pen bena long ba khoi ko try kat mei jong kecing khoi baro namal kata ni kerbat yame do pen khoi pen kentang ye kini kecing terwa jong da ka ba pha yo man sim jong me kum ko jer halo chki bakin dup kala long yangi kamet bat kasnam jong try jangi Jesus Christ ha kapor baladino yu badala kamon sungha ulap diang ya kicing syak sitom ula shim yo pu badag ba aingu yame ula dia bad ula ai la kisendran uong doshim batobam nakane phi baro namal kane kalong kamet janga ya ka ba NIT na ka banta jongpi ha ka ju karukom endala yabam ula shim ya kuri badda ka ba aingu biang yame ula ai yaka halaki senran uong doshim batodi nakane phi baro namal kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang bat mai bat bom chukut ya ka ban penmi na banta jong phi bat nak banta ki babon ya ka ban map ikipop tole ikane ban kan mau yanga kacing maya jong kacinge naman kata ngi ki bapen benta ya kacing yap kacing ipat jongu ngi terwa hame ko try yok pu jong kacing im bat ya kuri jong kacing pen im ngi da aingu aidem namal melanyo yangi ki babet ban yang hakmat jong me bat ban syakri yame da ka basaurit ngi kerbat yame bangi ki bayo banta hakamet bakasnam ukris ngin long ki bapen yetli ka way daw man sim bakoy to kan mau ko try ya ka balang jome ka bala priang hasat lak portai batu penjana ya ka hakajing i rengkat baru Francis ukpa bakoy jungi ubikta lando Archbishop jungi bat baro kilando Token mau yai peace aim bad Paulus Glen ki shakri jumi ki bamla khatno shaladi na kari ka prathai choi mamaki ka wai long ka wai bar khun jumi ha ka jingyap kum ka jangu ken long ka wai ru badu ha ka jimi pa ju kom juru equipment ki para shanrang makantai ki wai athiara bakarman ya ka jimi pat Beri baro kula khalat no ka jing snei jumi do priang yiki sha ka jing shai kakmat jumi तो इसलिए ngi baro ngi gerpadia me grang ba ringa ba ka maria te setu ba koit khak mi jong play u josa ba koit u kurim jong kha ki apostol ba koit bat baro kri koit ki vela pinska ba ya me pateng la pateng
Ngindup long ke babit bayo bit dalem. Haka jingim bam jukut. Mengin pendon borong ya me. Dau kun job me. O Jesu Christ. Còn lo mà miêu ble bao đơn bor Aga chia long ka we trong men sim ba kun Waro ka bro ma chia ro Chu nom la chu nom Kumbala hukum ingi da unong penim Bat kumbala hikai ingi da kaktin blay Nginut ban ong Kerpan ko try nagi sesniu baro haga jisbun jeng me to ai jing suk ba jing san hagi sngi jengi nang ba da ga jing rap ga jing sen e jeng me in light barbor na ka pop bat in yo jing da nagi jing jen jar baro kan ba ngidang ap twidenti ya ga jing kermen ba khoi bat ga jing wan pat jong nong penim jengi u Jesu Christ Troy Jesus Christ me balong hai apostol jeng me kajing suk nga I happy kajing suk jenga nga ai happy wat be ki pop jengi henre ye kajing nget jeng balang jeng me baha kajing spun jeng me to ai ha ka ye kajing suk bat kajia tli ka we kat kum ka mon jeng me mami uba im bat wasin sha junom la junom amen Kajing suk utrai kandan barbor rengkat batpi rengkat batpi Rongya terwai kada kajing suk iwei ha iwei pak Bagi
Hakmi ukolang bro jomblay. Hakmi ubakit no kipop jang persay. Suk kito yagi balakot siya kaching kawai jong ukol lang bro. Ko kenral mamlong kabasyong nabanulong ako kay King Chama. Enrich ang tanagin kamisim Chama kan sahiyahi. Ka-communion kanambar ars pa niyaw nagalan cibneng. Bat na ikot lang kedap kanambar kabakat pra. Kumenta ka lagi kapor, hakabangin niya priang komunion bakut te kitu ki badai naga balang Katolik ke babit ke babiang kit priang ikan ke sakramen dai kuwi pat ki para bangai jungi kin puson kin penong ke jing dua. Penpuson na banta jungi wei ha kene klipman ban gerpat yapi papin penle cimut ya kene kecing ruai bat bangin puson ya la kecing im kecengi bahadu katno ublei ulai ban uai sibun kecing kerku na banta kecing im kecengi. Try human sim jang kecing jang me bat ha kecing sebun jang me to penlong kito ke ba me lapsa hun da we pu na benang
Bakinya long kawai ke cimut kawai ke donon. Dau Chris utrai jangi. Amen. Utrai undan rengkat batpi. Rengkat berbiru. Ublay badan bor boro unkar kuya pi. Ukpa bat ukun bat umensim bakut. Amen. Kia leisuk it bachakri utrai da kecing im jampi. Isamu ya ulay. Kecing duk kecing kermen. Nagaliang kibahaying hagatu gasngi kemampoi haying hagasantar kiong. Ngimdon kamsyu ban perkrei namar ngimyo nga permission na IDC. Kebar kelaya sungsi ngau pikuselali ayu dagi ngasya kentang marwe ruk lele saya kecing hawai kadawai ngila berle hadin ngong yaki. Tenadu ketuga singi kilayo mensim kibahaying ki henmen ki persa ki kinyi jenga. But hagan rim tarik no lengba kecing don jeng sistem militer ibade henmen jenga mo ila phone ya DC bat ka DC kelong go ahead ila green signal ini tahu kata di daka phone wat kuslai yat be shakmat lele tangga singi nengkong ki kendu ki DC bat ka DC nalor bak ai permission ka ai ru katok ne ka donation na benta changa tekane bro di ka kampla ka bau ble haga cingim ka changa wat haga cindu jikerman khamtame kamaria chizoti kabaya don rengkat batnga nadu basdang hadu kene khidmat kaya don rengkat batnga namar hagasan teri ngisdang ye novena haga maria ka nongirap ki Kristen bat hadin asni yo khubor ka babha tekane kade kampla ka basisya ka ba wanja haga ing kasem chengi bat de ka maria ka balong ka nong yasai ka nong yarap na benda chengi kabom ino yang ni wat hukum kini hukum kadang kap jaga du jingkerman bat gay don kumbayo sino na gospel ko menta kasing le kumbau ong yapi kaji sungu jenga kali ia email beripa wala da kim don hang neru ande kio singau na kanek tenghung bat hagni gising nga jukan mau barbor ya ka mensim ko jengki nga ju duai khamtam ye sister Sofia bade hinman atmi changa walada ublei ula shimno halade hendrei kacing don jengi bat kacing ai mensim kacing hakini kisni jaga jindul jing kerman langba kacing don jing habnang kala ilaya sait na menta jengi kumjuru ek hinman ki para jenga ki bala fresh tom mat bat mensim hakini ki benai ki baladap khamtam ye kong he kong dang kong na kong i kong rit kong du wat u ba rit wat badu kini ki address tom met bat mensim na benda kini kasngi bakal long kumne bat ngi bakal long sisya ke bajo hlam dadon ke jing pentut hakalian ke kemariang bat hakibor kiba la penoh kena kurkom sandran nga na du kasngi ke ba ngami na ying khamtam email yong nga kun lada pilet one pasyu yat be shakmat kataru hakapor by me don hang cing tiap pang tegane baro kade kata kecing Kristen ke bana ying ke bamanga yo bat kijing kule ki bamanga ngakut de neta kada ko simpor nga kuma prasnam duna akabatusma bakui bading kata ken bamai lalong ta usupai jome lembaga sakramen jong kecing beskem bermenta susu melai ida sakramen jong kecing kentang lindo memla kentang i pelong pepet yang pencana susu bame belong tau aktir jome bandrai khubo jong kecing i jome sekimen kipara ai ku blai dragon ra bomen kerku kerdo yau ni kek udak jong kecing i udai udak jong kecing tiang bon pentiang susu ya kecing im kejoi bama ipat ilaban ai biang yang kena jingtiang cekin men ki para jungi ki bama ihi insesakri hadin bo ikar par ke mebene bakandaran ka bakasanran i hakajing im jungi boman nangsi ipani kene paro timba kris utrai jungi kodono ko tam jisu komaria kunar Pakistan arteng pa berkun si bokoi amin
Tôi nhon lang brok arut. Congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I wasn't hoping you thought you were above me, but I was so fooling myself to think you love me. But then seems like you said you couldn't live without me. You're round about me, you wanted to stay. Congratulations and celebrations. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Kita dalam kami mengenai sebab Indonesia pun saya yang beri mengatakan pencengan lagi kontimet mungkin bagi